Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian katu kat nesngi ke jingwat yaki arngot kishikurim kibana Indore Madhya Pradesh kibala ja hakithan sora kibala tip kerteng kum uraja Raghuvanshi bat ka Sonam Raghuvanshi kini ki arngot kidei ki badang shedap pendap banya tho shangkurim haka khat artarik ujemang arhajar apusan kilawan kai Meghalaya na kabenta banwan kai pangat na kabenta ka honeymoon nadu ka arpulai tarik ujemang arhajar apusan kumban chipen kan mau bakine ki armut kilai shimwa ya ka thuk na Shillong bat ya ka Hajan Golden Pines dhaba kabadan hasok rarim klem unong yalam linti ne u local tour guide kani ka jingwan kai jongki kalong penban ka basngosi ha ka ba kine ki armut ki shikurim kilaja bat omshum la yo jingtep wat ka phone call ne kanu ka message na du ka arpusan tarik ujemang arhajar apusan kumta ki bahayeng jong kini ki arngut ki shikurim kila Pyntip ki bor pulit ka jela banwat jengtip ya kini ki arngut kadba ki pulit ka jela kila trei bormet banwat ya kini ki arngut ki shijur badmen haka artarik ujeliu lalap tang ya kamet yap jong uraja Raghuvanshi nariat arliang hawai saudong ban najan kani ka jaka lalap ru ya kapun bad ru ya kawai kawat ka badang thamai kabala pendan kam na kabenta kani ka kampen ya briu Syuk ki bor pulit ki layat hu bakane kawat kabala yo grup kadai kabadang thamai bha bat imat kabala thik tang na kabenta kani ka jingthmu ban penyap yo raja ya kamet jong raja Raghuvanshi lapin kit no na Negrims Hospital Shillong sha Indore ban pendap ya ka jingle niam ban thang burom ya kamet jong u daki bahayeng hasem hakini kisngi baladap layo jingtip ru na kashlem India TV Bamenta ki bor wat benya kilalap saya ka jing ekran ni ki audio badai ka jing ekran hapadeng ka Kiaw jong ka Sonam kilayo ban ekran khaddu berhakan ni ka jing ekran ka Sonam kalayat hu bakala Khang ya uraja ban led Hynrei uraja umpen Sngap ya ka kurim jong u ka Sonam hapo ka jing ekran layo sngo baka Sonam kalayat hu ya ka Kiaw bat ong bangidang kiu ya ulum ngin saya ekran pat hadin Hakapor bayakren ka Sonam ru ka penpau ya ka jingling a pisa Shaphang ka jaka ka basham jingjar ban Kiaw bat ban Hiar kalaong ru bangidan haklau ba klausan bat omdan hangni ka jing Hiar bat ka jing Kiaw ru kalong ka bajiliu bat ka bariat baha ngalaong yo raja ba unum led tang ba umpen Sngap ngalathat bat sngoling a kabam hangni ru kambyang Kasyam jing ban pen Hiar bat ban ring mensim hakapor badang yat ban Kiaw nanong riat chadom lakhiat Hakawai berkasur ne ka audio clip kabalaya don bentalang uraja badang ya kren batla ka kemi kaba ula Pyntip ya ka kemi bakidang supoi hatdu bat ban bamso ka kemi jong uraja kalapan pau ya ka jing sngaw kenja ya ki arngot ki syukurim bat kala pelong ru ya ka ban keli bali baki hab ban let Kiaw ya ki lom klempen ya ki nu ki durki uraja ula batai bahaka jaka bakidon kam shomlong ka network lani ka internet habakali Shaphang ka jingwan phai yeng uraja ula jubab basatang arsni ban pendap ya ka jingwan kai